Kani kadai All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailu satas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor. Klat salmut kibriyo na kajingpang COVID-19 ha Meghalaya bat chispa saupoy nyongut kibadang yot maya kajingpang nin kasngi. Penduna kesorkar Meghalaya ya kajingya lumbriyo ha kajaka maneblay bat sya tang arpausan na kashispa ha kajaka sol. Bat bu ke Meghalaya lightly ki pressure swing absorption ha ki lightly ki hospital jong kajala ki badon ha Shillong. Ha Meghalaya salmut ki breu ki la klat no hanen kasngi na kajingpang COVID-19 laingut ki day na East Khasi Hills District bat iway na South Garo Hills District. Dakini kajingyap jong ki breu ha kajala kala kiyo siya kashispa 100% ngun. Ka Directorate of Health Services ha kajing to jongka kala pentim baki don chispa saupo nyongut ki breu ki badang yot maya kajingpang COVID-19 kandai pongut kidai na East Khasi Hills kat arngut na ribhoy arpau arngut na West Garo Hills hinyongut na East Janta Hills Sao na West Janta Hills sangut na West Khasi Hills mat iway na East Garo Hills but North Garo Hills laingut na South Garo Hills but arngut na South West Garo Hills. Kibadang shitam baro kidon siaja sauspa sanpon riungut bat kibala koit kilong kandai pongut. Dakini kajingdon kibriu kibala koit na kajingpang kalung kat saw hajar handriuspa sanpongut. Kat haduk menta kajingdon jong kibriu kibala yo e kajingpang COVID-19 kalakot syaka kandriu hajar aspa anyo pawaingut kentup yaki kat saw hajar handriuspa sanpo kibala koit siaja sauspa sanpon riu kibadang shitam bat chispa andriu po sangut kibala klatno. Kibala dap ban aya ketika hakasin peningkong kilong baro silak prapon riu hajar kendai spa kat kendai ngut bat hakasin kebaar kilong sampausan hajar shispa lai pukundai ngut. Ka sorkar Meghalaya nin kasngi kala penmi ya kajing betha batamai kabayadai ba kajing lumbriu ha kajaka maniblay ha kabala sya banya lum satang arpausan na kashispa katkum kajing he jong kajaka ladaka day ha Shillong urban agglomeration bat sampau na kashispa ha kajaka kibadon shabar na kasor Shillong. Katkum kajing betha bala penmi daw Chief Secretary MS Rao laong bakinuya lamyam bat kiriungit kidai ban bot berking yaki kendon na malalam bakidon kijaka maniblay kibaklem bot botunti ya kajing betha. Menteri Rangba ke Manipur UN Biren Singh hanin kasngi ula penlong ya ke video conference bat ke Deputy Commissioner jong ke district bapher banyak ren halo ke jinglong jingman jong ke COVID-19. La penlong ya ke jingalang da kadaw ke jing Q-stat ke jing yok pang COVID-19 kibriu ha ke jela. Ha ke jingalang Menteri Rangba ula betha ya ke Deputy Commissioner bakin tau ya ke COVID Awareness Cum Enforcement Committee ha ke Assembly Constituency bapher bat bakin pentrekam biang kamkolo ya ke COVID Care Center. Ula bandru badai bandapet banyak bahaya ki report ki bapau bomdon jingpang COVID-19 jom kito ki briu ki barung sepok ke jela bat ban penjur ke jing aitika bat ru ban penshitom ya kito ki bapenken ya ki kendon SOP. Ka Meghalaya ka thamu ban pendap ya ka thong jong ka har jal ka bahab ha ka jal jivan mission ha ubnai no pra ka snem banwan. Katnat jal shakti jong ka sorkar pedeng ka ong baya ka jingalang ba shisnem ban pentrekam ya ka jal jivan mission ha Meghalaya la penlong lengba ka video conferencing. Kani kadai ka mission ka bahe jong ka sorkar pedeng ka batmu ban penpoi umbam umdi shaman la ki threwing ha ki nong kandong jong kari kat ha ka snem arajar arpausaw. Ka Meghalaya ka don sanlak prapokandai hajar tuli ka nampaying ha ki nong kandong ha ka ba kan reo na kashispa na kini kilala banyo halaying. Kajala kalala ban penbiam praponyo hajar tuli ki ko ha ki ying hapo ka snem arajar arpo way. Ka West Janta Hills District kala sakhi ya kajing nangkiyo kajing wan aitika kibriu hadin bakabor penya district kala shimkya ban penshai bat pensutu ya kibriu shapang kajing don kam ban aitika lengba kajing alang bala penlong bat kidor bashnong batru bat kinuya lam nyam bapher.
La ban pen kat mau ba shuwaya kani kaching li ai tika jong ki breu haka district kat hadu katayo baladem kalam tan hapo aspa ngun haka shisngi kata kiba ai ya kasin banin kom jong katika kat ba hakala sing bleipan kila don palat 1000 aspa ngut ki breu kibala ai ya kasin banin kom jong katika kani kadek All India Radio Shillong kabawan lam shapi ya kubor Laitli kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjenga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banyale persya ya kijing pang COVID-19. Ban peteng biang ya kubor ka Meghalaya kalabo ya ka pressure swing absorption PSA ka korban pinmi ya kal air oxygen ha ki lightly ki hospital jong ka jalla ki badon ha Shillong kini ki long ha Reid Provincial Chest Hospital ka Shillong Civil Hospital bat ha Ganesh Das Hospital ko office jong menteri rang badu ha ka sing blame balala kala batha ya ka Meghalaya bakan bu shu sa lightly ki kor pinmi oxygen marka way ha East Khasi Hills District West Garo Hills District bat ha West Janta Hills District bat dakini ka jalla kan long ka bapiang badam ha ka jing pinmi oxygen Umenteri ka kwet ka kya jong ka Meghalaya uba AL hek ulong ba ka Shillong Civil Hospital kan yo artli ki kor pinmi oxygen ula penrap shushu da ka boong ba ka tanat ka kwet ka kya kadang wat jaka ka ba kham he ban penlong kum ka Corona Care Center ha ka jalla namar ka jing nang bun ki brio ki bayo e ka jing pan COVID-19 bat ka jalla ka dai ban long ka bala pen kre lupa ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills District Shillong kalapin mi shu kijing perking ki babatha ban pinsange shuwa kijing penlong ya baro kijat jingele kai no tournament kidukan tho team bat jing siat khanam ru ken khang na du ka arpun ru tarik uyayong hadu lai tarik ubna jemmang kani kan trekam ha baro kijaka ki baha ba ka sor Shillong bat khap sor ru kumju kinu ki bale persya ken ngat ha kijing pinchitom kat kum ka Meghalaya Epidemic Diseases COVID-19 Regulations Jar Arpo Kabor Pinya District jong ka West Janta Hills ka Jawai Municipal Board bat ka sanjuk ki wahe chnong kila penlong ka jingle chungo hanin ka singi ya ka yaw musyang Jawai kam menchua u Deputy Commissioner ka West Janta Hills ula penmi ka hukum ka babatha ya baro kinong de madan ki basyong bean bakim dai ban syong de jing de shu hai kilinti ya kijat bat surok ba nadu hanin ka singi kila pensung thuru yaki nung de madan shapang ka jingdon kam ban but perking yaki kandon banyada na ka jingpang COVID-19 bala penmi da katanat ka kwet ka kya kata bandeng yaki jingda khaman ban penjinga iway na iway pan bat ban pendon kam barabor dakahan sanitizer Kabor Penya District jong ka Southwest Khasi Hills ru rengkat bakatanat pulen u District Transport Officer bat kiway de kitanat rekam kilapinlong ka jing khanra ha ki benta ba pher jong ka maukarwan ban pet bat pentikna ba ki brio ki bo de ki kandon jing ptha banyada na ka jing pang COVID-19 Karam Krishna Mission Vivekananda Cultural Center nin kasngi kala rakhe ya kalin khos nem basis pa arpho jong ka jingwan jungo uswami Vivekananda ya kanong ba Shillong la rakhe ru ya kan kasngi kum ka Foundation Day jong ka center leng ba ka video conferencing la play ya kijing rakhe do Chief Justice jong ka Meghalaya High Court Ubiswanath Sumadar ha ka ba ula play ru ya ka sen pinmi ka bala jong ka magazine ka jingshai Hakajing kren jong u Chief Justice ulakan tu ki breu baro bakin im hakajing suk jing kemen para breu bat kumta de banyarap iway pat bat im kajing im ka babha Uswami Hita Kamananda ubalong Secretary jong Karam Krishna Mission Shillong ulapan kan mau ya kajing don jong Karam Krishna Mission hakathan jatay lammi jong kari India lakhandai ponyo snem ban ai kajing shakri ya ki khana puli bat kiway de Hagane ka chingra khela airu ya ka Vivekananda Award of Excellence Shai Darifia Nora Lendo na ka banta ka jing shakri ba IT lut chongni hakikam jong commission
Kesorkar Assam kelapin jari ke curfew mate habarok kawai ke jalan haduk kapua prabaji min mate haduk san baji min stem kani kan trekam mardor naduk bapin mi yaka bat kan ne haduk ke shitarik ujemang hendrai kan amdan pat ke jingkhang hakalet ke wan na kawai ke jala cha kawai pan bat ke jing penkit yake mar ba kongsan bat bom da kongsan ru kapto ko khubor kelakut nak All India Radio Shillong